Kecingkrin ka bang kwa ban kran ni ka por ka long. Imat ka day ka ni mo ka daw. Imat ka day ka ni mo ka daw. Kaya kita ka daw. Ingin say kran kam si pan. Ko ai kum lay shepi akan ka por ka kerteng ka jong Jisu. Pangangai drive nang kerkui pi unang ai bore pi kat ba finang sha skor ka tien ka jong blay. Pangai ina ka tien kan pen kalai ka men sim ka jong pi kan pen kalai ka jing long ka jong pi kan pen kalai ka jing im ka jong pi hi. Pangangai unang ai bore u Jisu lang bang ni ka tien ka ba khot ka tien ka ba kentang ka jong u. Hari ni ka por ngakwa ban pulin na kanay ka way ka benta na ka tien ka jong blay. Ya ka bang ilak ban shem na ka gospel u Yones kalong ka ba kendai kini ka kot ka ba ningkong bat ka ba ar ka ba omgom ni. Ti haba ula dang yat artat ula iyo brio uba matla na bandang ka kisenran jang u ti kilay kli u ki ong ku kenrat way bula le apop uni ne ki kmi ki kpa jang u bau ka matla ya u. Kisenran ki ong imat kadai ka nemo kadaw imat kadai ka pop jong ni brio imat kadai ka pop jong kikmi kikpa mo. Pi kani kadai ka jing shisha balay bagi jing ki don haga jing em jongi balay bagi jing ki wan haga jing em jongi balay ki jing pang ki don balay kita ki jing shitam ki don balay kita ki jing shem ki bam sngot tenat ki wan haga jing em jongi kadon artli kadaw ka baning kong galong imat ba pop palat. Tading ta ba pipang nay ong Jisu pen kya no yanga Jisu le kamba ega jim ga jonga Jisu kumta ter yarap yanga kwa benong haban yit shwa yela diru yo ba imat ngi pop palat ne ba ka jingpang kawan hagamet ke jongi ne kita ki jingduk ki jingkerdu ki jing ki jing shem ki ba khla ni ki ba bunchat ki don ka jim ke jongi ki don ka yeng ke sam ke jongi imat ka daw ka beningkong galong namar bala pop palat. Tading ta kapop kam juan ra ya ka jingkerku kapop kawan ra ya ka jingtim kapop kawan ra ya kata ka jinghiran kawan ra ya ka jing stom kawan ra ya ka jingpang kawan ra ya kita ka jing bom snautanat ha ka jingim. Tading ta kwa ban ong ipi ka ni ka sngi imat kadai ka nemo ka daw ba pipang imat kadai ka nemo ka daw ka pipi stom imat kadai ka nemo ka daw begini ki jing kat ni shirinjan gidan haga jing ga jongpi le haga yeng ga sam ga jongpi imat yo dai ka daw jong ka pop bat ka baar kalong ki jing ki wan ki jing le ki wan ki jing kerdo ki wan mdei namar ba pipok bat mdei namar ba pipok ka daw ka baar kalong ublay utenjo yapi ublay utenjo yapi tading ta lada pidai ki bala akla ka bamut lada pidai sya ki bala syakri utrai ki jing ki wan mdei namar ba pipok mdei namar bagadon ka jing tenjo haga jim ki jongpi tading ta habang ya kren ya ka subject ni ka sngi na kwa ban ya kren biang ya ni ka pon ka ban ningkong pipang imat namar ba pipop pijenjar imat namar ba pipop. Tading ta kini ki jing ki wan mdei namar o blay ukwa ban pendu no ya pi ban pendam ya pi ne ban penjot ya ga jim ga jong pi ndo kini ki jing ki wan namar bo blay ukwa ba pi pin kala ka ba mut no ya ka ba pin pai no shisha shau trai ya ka ba pin IT no mat bat men sim ya ka ba pin pen shu ya ka download ka jong pi pin pen shu ya ka ta ka jing ga jong pi ya ka bapin IT lot shispa na ka shispa ya ka bapin dam krup how Jesus Christ bapin surrender yaldi bapin pendam wat yaldi hakmat jong utrai bapinum sarong shu ya ka bapinum yale persya shu badu blay lani bapin pet jengai na blay tading tanga kwa ban ong ipi ka ni ka sngi ki jing ki wan ndai namar bu blay kwa ban penjot ipi haba pi em ka pop utrai ukwa ya pi ba pi pin kala ka ba mut no tading ta utrai umman ba ka way men sim kan chat no ndai ba baro kin poi shaka jing kala ka mut tading ta kini ki jing ki wan deyang ta begini ki jing le ki wan deyang ni bagi ta ki jing kerdu ki jing duk ki jing hiran ki wan ka jing im ke jong pi namar ba utrai ukwa ya pi ba pin kala ka ba mut ka tin ke jong blai ka ong ka shiti ka ba ar ka jong Petros kal nong ka ba lai khot khandai ka ong gum ni
kaong utrai le tut sepang laga jingkular kumbadon ki bayanyau ke jing le tut henrei uyai sya slem bat pi ubam daman ya no ru ban jatno henrei babaro kin poi sya ke jingkala kabamut. Tadi kita utrai le tut ya laga jong ke jingkular utrai le bet ya ke ka bol okular le. Badai ta kwa ban ong ye fi ublay umman bagata ka mensim kan jatno kawai ka mensim kan jatno riba baro kin poi sya ka jingkala ka bamut iwi Timothy ru mo kan ni ka lenong ka ba ar ka khot ka ba sauro ka ong ni ka tin ka jong blay ubaman bakibriu baro kin yo like im bat bakin poi sya ka jingtip ya ka jing shisha fi ublay umman bako ka mensim kan jatno uman bakaway ka mensim kan yo like im tadeng ta uang mdai tangop ta bakin yo tip ru bakin poi sya kata ka jing tip ya ka jing shisha ka jing shisha ude blay jing sha ude jisu tadeng ta kini ki jing ki wan kat ne ka jing em ka jong pi la duai pim lat kan ma ngene ka way ba ka tin ka jong blay ka ong ye ka ta mo ba blay sngow ye ka jing duai jong bopop kini kal nong bakandai ka dekot ka ba light away ka kren shy hang ni ong henring ye tip biang ba ublay snow ye ki bapop henril da uno ulong ru ubamani ya ublay bat ubale ya ka man jong u ya utaken snow kini ka dek jing shisha ublay snow ye ki bapop lada pidang pop pipan ya ka jing pelat pipan ya ka jing pen kot pipan ya ka jing pen kia pipan ya ka taka kamba no ublay unum jubab ya pi lemda pi kala ka bamut shwa tading ta ni khon jong pi ipang bah ka ni ka por man ta idon hospital ki doktor M Kim Ajin Karmen Shu blay ipang mdai ba inyap ndre ublay kwa ya pi shwa nang kong ban kala ka bamut kumukpa ukwa ba pi pin kala ka bamut kum ka kmi bat baro shiying pin ya kala ka bamut maru blay tip ya kan ni la open khia no men tai ti khon jong pi tang shipang pi la klet no tang shipang pi la poi biang sya ka ta ka jinglong per thai sya ge jingle per thai sya ge jingim per thai maru blay kwa ba pin chu jot ai no kum ta tadeng ta ukwa ya pi ba pin surrender shisha ya la de hakmat jong u ya ka ba pin yam ya ka pin yelan yar pin pan map ila jong ki pop ki jong pi ya ka ba pin kala ka bamut shisha ublay umman bakoi gamen sim kan jat na aba udam man bapin poi shisha sya ka jing tip ya kata ka jing shisha bapin poi sya kata ka jing im pin itu ya unong benem padeng ta kwa ban ong fi ni ka sngi babel ka krancha ya kata la jupulien na ka por sya ka por mo balay ba ublay jubab na bangi pulien isaya kan ka nong ka ba san phukandai ka kran ni kata ka khot ka ba ar ka ong gum ni henrei ki jing bom hok jong phi ki panya khlat no na preng jong pi baru blay jong pi bar ki pop jong pi kelaka khamat jong una pi kat ba onom snow tadeng ta la da fidang pop la da pi pan ye ka kamba no blay onom snow na mar balay ba fidang pop ukwa pin kelaka bamut pin yo shwa ya ga jing pen em bat hadin ba pila yo ya ga jing pen em kan ma ni ka way ublay unle bet ya ga kamba ha ga jing em ga jong pi ha pi jingai no blay da pi ang kat ba pi ang piliniar kat piliniar ukon sorong auria nga ay nuksa ka ni kapor ujingay na ukpa ukang to hasam sniam ukang na kato ka jinjinjar ukang kato ka sokasat jango ublay uklim sngo ukpa uklim yo sngo tat hado ba unda kelak ka bamut hado bu ang ngalale pop ya ka beneng bang ngalale pop ya me kopa udah don si chai ka mensim jo ka jingle wet ka mensim jo ka jing sosi jo ka jing thang na mar bula le palat ha ka jing im jo ula ple ranya lo jong kopa ula ple ranya lo jong ka yin ka sem ula le persya bala jong kopa tadi ta usung thu ya ka jing bakla ka jong usung thu kum ta ken upai ya ka don jong ngan le pai no sya kopa ngan pan map ngan yam ba udah mutur lupai ke ba un kren ya ke ba un ong halau jong pa jong u bat shisha ke donut u kala luwet ba udah ong rukum ni ong la dangai kendu yu pa jonga ngan ong halau pa wanam pelong shu ya nga ukun jong me pelong no ya nga tang kumuwei na kita kinong trei jong me kumuwei na kita syakri jong me hadu ka tau la penrit ya ladi badeng ta habulawan syajan jong pa ukpa mare syajan jong u badai yang ta ken balapan temai ya kajing em jong tau kun sarong auria. Tagadi kata la na kajing
ke jingale ke jing kerdu ke jing yesem ke baper pisngo bam dan lat shu ke pon ke bandeng kong ke makwa ban kren ni kalong kala ka bamot kala ka bamot le se ka de ka pop jong pi ki mi ki pa ne ka de ka pop jong pi ki kun ya ka ba ka ne ke jing pang ya ka ba ka ne ke jing dum ka wan man tap lup ha ka yeng ke jong pi ne ka jing im ke jong pi kala ka bamot kata ka de ka khubor ha ka ne ka singi ka bamot bat ka ba ar kalong la pi mat ye kita ki chu jing yesem pi shakri tra ki wan kita ki jing ki jing le kani kam dai bo blai u isi ye pi ne ba pi fila le pop ni namar bu tra u kwa ban kentiu shu ye pi u tenju ya ka ba un yo ban kentiu shu ye pi kadon ka promotion pat kadon ka jing kentiu ya kita ken ki ba sha tenju tereng tanganget balang bagan ke jing pang pila ru ban yu i ka kti ke jong blai pila ban i ru ki kamba ke jong blai hagani ke jingkar do ublay un play lat ya fi un play lenti ya fi ba pin yu i shi shai kata ka bor ke jong blay ya ka ba pila bat ban pla ya kata ka jingja shaka perthai ya ka ba pila ban ya tho ya kata ka jingja shaka perthai bo ka ai ke bo trai la le ya fi ka babel ka ya tho yangi mo la ngi play no job ar pulai spo ka kren gum ne ka tin ke jong blay ka ongum ne henry ui tho ya ka lenti bangaya pi utrai ui thu ya kalenti ka ba pipia pia ya tagi sokro sokram joga jingim ki kenrom kenram hapdeng ki jingduk ki jingkerdo hapdeng ki jingale ki babon ka khin ke jong blai ka utrai ui thu ya kalenti ka ba pipia on daulat tenju ya pi on daulat tenju ya nga ong ujo pangne ngan mi no kum ka ksiar tadeng ta habu utrai tenju ya pi pin mi no aru kum ka ksiar ni i ya ka ei ka ba ublai ula le ga jim ga jong jo ya ka bangila ban shem ru mo no jacob kal nong ba san ka khot ka ba khat wei ni i hang ni ya ka jim pin kut ka jong blai ya ka jim ka jong jo u jacob tho ya ka ni nong ba san da khot khat wei ong hakmi ni nyau suk i kita ki ba yai sha pile snow shapang ka jing yai sha u jo but pilayo i kata ka jimpen kut utrai ulong ubadap ka jis nei but ulale isn't a ton tadita ujob ulayasha uklem thnum uklem thnam uklem ujor sho blai uklem paidien no blai uklem pet jangai no blai henry une bit tik hagata ka jinge dai ke chungu bad blai badeng tau layasha ye ke jinge baro but hang ni ngi i ye ke jimpen kut ke jong blai pa ublay utrai ulong badap da jing snai but ulale isn't a ton ya u job badeng tangi i ka ktien ga jong blay la pi pule kitab job hing i hang to ba u job shisha u yo ya ga jing kerku ka ba arsha na blay namar bo la long u ba ya sha pule ga ka por no job sa pu ar ka khot bi shi po ya ka bangila ju pule na ka por sha ka por berutrai ban phaino ya ga jing long mara u job andaw la duai na ka banta la kilok tu try ula ai ujub arsha yakaba ula don menshwa pi ula ai arsha yakata kaba udon menshwa ujub ula bitaru yang tegi parlok ki ju na mar ki penshoy uban pai no blai nikila kren komni kom tai am ujub upan ma bu doi na kam ta ki parlok ki ju padeng ta blai uda kerku arsha ya ujub dan lesi ki parlok mo ki ba ong ye pi di pai dien no syakri tu blai ni le jasang satu ni mi don jimtoi kan ni ka ju ka ju im ka jing kum ju ki don ki baong le se phagin no blai wa jele jasang chu le biang ska perthai pikin mau le se ga por pidang im ka perthai ka bit ka biang lut ka jing im ju pang ju stam ka mai ka ji ru ka biang na dong sedong ka biang lut na du pa pi diang yu jisu ki borok ki kela badeng ta ka pen artatien ru ya kata ka jinga lenti ki jong pin rei pilayai ne ru wat apdeng jong kata ka jinga lenti ko wan ki jing artatien rei kata ka jing artatien kamla pat pai dien ya pi na utrai ta ya sha astan kendia bo blai udan ban kerku pat ya ka ba arsya happy ka tin ka jong blai ka kren ya kata lada ngapuli ka tin ka jong blai ka dan shibon kita ki jing pular bat la ngapuli ka sam ka blai pusau ngastuna prat ni ka khot ka ba khandai ga ong komni ka ong a tu shepting ye utrai pi ki ru khu jong u namar omdan ka jingkerdo ye kita ki be shepting ye u ki sing samla ki kerdo bat ki sha thangan re kita ki bawat ye utrai ki nom kerdo ye ke ke ba tang kita ki bawat utrai tang kita ken
kiba syakri utrai tang kita kiba syapti ngi u tang kita kiba dan jinga dai bat u ka babel ka ong la ka dan makana ka jing kerdo ki sing samla ki la ban kerdo ki la ban syak tengan ha kata ka jing kerdo henry kita kiba wat utrai kinum kerdo ya ke ke babah tadai ta ka tin ke jong blai ka kren kumta bat kan orlong be hi kumta haba pi yaisha bat haba pi ai ne hautra jisu kababel ke kren syai kata nak sam kendai puwei ke khot ke bakhat sa ko ong namar ulabu ila ka jingit hanga bo bleu ong namar ba pi labu ya ka jingit ke jompi hautrai kamor ba pi it utrai ong namar ke tangan pen im yu utrai pen im fi unum pen yap ya pi un kan tiu ya pi ong ke tin ke jong blei bo ngan kan tiu se jrong u namar ulai thu ya ka kerteng jonga teleng ta namar fi labu ya ke jingit ke jompi hautrai wala pen ke jing ke jing ale kata ke GSM ke bapero pen ke jing duk ke jing kerdu hapen ke ke jing higran hapen ke jing pang ke jing stom re pi it bi utrai da ka donut da ka mensim da ka jing mut da ka bor baro pi it bi utrai wong kita ke labu ya kata ke jing it ke jong ki hau ki ba the no ke jing it ke jong ki hautrai utrai wong ngan pen em be ya ki bat ka ba ong ngan kan tiu yaki namar ki ithu ya ka teng jonga tadin ta la fila ithu ya ka teng jong try piat mata apa deng ni jing andrei kan don be ka jing kan tiu ka babel ka kran saya kata datang ipuli mo kan si bon plat ki khot andrei namar kan ni ka kubor step ngam kwa ben kran jrong slam than tadin ta ka sam nyupusan ka khot man reu ka ong namar om de na mingi lem ni na sep ni lem ni na shatei ni shathi ba kawan ka jing kan tiu namar deu blei bolong nong bishar wo penhiar ri we wo kan tiu we pat wo penhiar ki basarong wo kan tiu yu taw sngoret wo penhiar ri ki bapop bat wo kan tiu kan yu taw bahok tadei ta ngakwa ban ong ifi kan ke ski ke jing kan tiu kala ap lupa ha ka jing khang na ka benta jong pi utran ker khu bi api kama ong ifi ndo basdang da pila le pop kala ka bamut no utrai kwa ifi ben kala ka mut bat ka ba lada pia ap den ke jing ha ba pi shakri u blei kadon ke jing kentiu ka ba ap ya pi pat ka long ha ke jing khang bo blei le e kata kum bo le ki wei ki shakri ki ju na ka tien ke jong kum ta kum ju un le ru ya ke jing im ke jong pi inya dwai ka ni ka por ka mata try ni ka por man ta nga dwai ko kan rat ning kong ya ni ki khun ki jong me try ki ba ya jangai na me ki ba le pop kinda kala bamut no si shando menta ka bor men sim ba khot ka pen kala ya ka jim ka ta ka pen kendo ka pen khot ko trai ya ka donut ya ka jimut ci perkhat ba khot mangada dwai ha ba pila penrit le khmat jong try un kan tiu ya pi pila penrit le khmat jong try pi wan ka donut ka bal wet pi wan ka donut ka bas ngosi na mar ka pop utrai i ben ya ka ta ka jingwan ke jong pi kalong si siapa bankum kata ke jingknya aingu kata ke jingknya iubi ka bawan akmat jong blai hab hiwan si siapa ka donut ka bakla ka bamut utrai updiang ya pi bal utrahi un le ki kamba aga jing im jong pi utrai shumman ya pi chupen khia kom tu namar lau pen khia pin pai din biang bong utrai tehing ta utrai ong akwa fin kala ka bamut ka jing pen khia kan man be ka jing pen thamai kan wan na ka jing im jong pi pilat lagi jingduk ke jingkerdu ke jingban kia ke jingstom ki baharu kom ke jim ke jongpi lada fila kala ke bemut kini ki kon kin bet kini ke yeng kan bet kadon hat mir juga jingpat ke jingpra kadon hat mir bakan sajat no andre utrai ong lada pi kala ke bemut lada pi dai kupa na fi dai ke kemi na pi dai ki kon lada pi kala ke bemut kanum ja ke ke ban jat no kanum ja ke ban snusi andre ke kti ke jong blai oh si shakalong ke bejrang ublay un kner ila ka kti baru nyada baru le ki kamba baru blay umla ban le ki kamba kita ki bampat IT rafim simla ajing bit yo blay un umla ban le rafim ajing bit chen kong yo jong jing em mau trai ong an umla ban le pi kom bau trai umla ban le kom to khpa simla la ban le to khun ba jingai no ublay ru ong amla ban le pi rafim jingai na nga to wan ha jan jong blay ti un wan ha chan pi ong ka tien ki jong blay katwa nga ka khui pi kala ka bamut na dom ta ka sngi yang scam wa nom pai dien shu
Try nga duay na kabantan ni kun jong meru try ki ba shy ki jing tenju ko konrat manganget ko konrat kadon ka jing tentio ai bor ki ko trapen klan ki jat ki ba sator ki jong ki bakin ya apdeng jong ki jing ele tra ki nom thak ki nom luat roi try ki ya be daga jing pen sle ga jong me manga tip ko try ba ka jing tentio kala ap ha ga jing khang kala don hang ni hakmut ya ka ba me men le ka ta la kabantan ni kun ki jong me tra nga tip menom tenju kaya ki lemdam la don lupa ka plan ka ba crowd na ka benta kini hikon kadwa nga kerku ya pi wanom susi wanom kuslai wanom artatien ru yai syakri utrai utrai unang ai por fido men semba ko pinala ban syakri u ha men semba dak jing shisha maru blai wat ya pi ya ka bakum kita ban syakri u nang yai syakri wanom du men sem haga kerteng jong jisu ngadwai baka kamba kana eja baki ki ba crowd kana eja ha kerteng jisu. Amen but amen. Try nang kerkuyi pi ngin saya syambiang la syai gisni ha kawai bat ke episode jong ka kubar step. Boleh jing sok long dekat pi. Boleh tak keburam cu. Amen.